da ka jing kli mar pai khmat shikijing bala hab mat dagi pai ba nong shok snong ka than mahoti hakbai de ba ka jing bombyang kilat ajing sumar hapo ka mahoti public health center ka bala jaru nakadaw ka jing bomdon jong u doktor bapura lane u medical officer hakane ka jaka ajing sumar mentala palat arbnai tam halor kane ka jing ujor ki pai ba u MDC ka mahoti uba Charles Marngar manta kasngi ulahir hidalade banit jurip yakane ka jaka ajing sumar bat banlabru ya ka jing shisha kumbala ujor bat ut daki pai ba hakane ka jinglet jurip jong MDC yakane ka jaka ajing sumar hapo mahoti PHC laisan ranlangru daki rang ba snong naki katuk ane teligi snong bat langba kane ka jing jurip uba Charles Marngar ulalap hi dalade halor ki jing duna hapo kane ka jaka ajing sumar pai ba nadu ka jing bombyang ka boarding elektrik ka jing bombyang ka umbang umdi bat kiwe ka bakham song longo kalong ru ba hakane ka jinglet jurip jong MDC lalap babun na ki kamera trekam jo kane ka PHC kila thalilut klem don nong 3 hakaba wat ka reception ka jaka I slip nongpang ka pharmacy ru kala long ka bathali barwat ki kamera trekam jong ki katu kane ki doktor kila long ki bathali nakaliang MDC ulapun pawe ka jing sokhia ka bajur halor ka jing bom kit kli ki nong 3 kane katnat ban poi tikna shala ka jaka 3 nakaliang uba Marngar hadin ka jing sakhi dalade yakini ki jing duna hapo ka mahoti PHC ulashim ya karai ban pan ya ka jingiram baru ban kontu ya ki bor ka sarkar jala khamtam katnat ka badi pej ya ka kot ka khia ban penbiang no ya kini ki jingtuna hapo kane ka PHC baru kum unong ikhmat kathan unchim khiaro ban lik penpau ya kane ka jinge ki paj ba bagi jingtuna hapo ka PHC sya menteri badi pej ya katnat ka kot ka khia jong ka sarkar jala to nakaliang jonga kum MDC jong kathan ko mahoti konsulsi brokoi da kam sim jong ka jing ki klik ngawan hak ni ko banwan ban biset ban pej ban jonga i ni ka PHC ka jong udan hang ni pi ka jongwan ka jonga ni ka long hadin ngala yo sngo yo ka sur ka jong pej ba ka jing ut ka jong pej ba nta ki jing e ki babun badan hak ni ka PHC ka jong te ki jing e ki long ka ni ka baning kong ka jing e ka bangi kendo ka ni ka PHC ka de ka jing bom don doktor kumolong menta ni don tang i doktor dah ni don lang ni doktor dah ibu de jong ka ayush ini lasdam hai don adu arjar sipo adu menta kan pau ka jing songo na ka jong ni je sekri ka jong ni tendai go sosi kalong hag bede i medical officer menta la arbanai i medical officer jong i ilami nang ni nama ba ihab ban ban tibet ni tendai na kaliang jong government pada adu menta lempa doktor adu menta kene ka de jing e kumbolong mentahi ni awan yo ban wan jongo bapang ni don taiwei bathia nak supposedly ki jingthia don taiwei bathia pang ni bat ba ke jing e kalong ba kumno admit yekinong pang ni ba i MO imdan kata ka dei ko wei ni ki jing e tika babut nang ta pade ki jing e ki babut nang ta ki don ngala keli nang ni dokumen ba ki dawai kumbolong mentahi ki biang ni tika babut nang ta ke electricity ni tip bahasa ni sunong kondong jongi tang suan ke riong tang suslap ke latot te ke jing bom don jong electricity kabu i ke jing e te iman ladon kam hi bandon generator bahe bankit ye kene ke PHC bro kowe te kombolong menta ki don generator re ladu bat ki kan nakaliang government ke kran repair yung generator te ke jing e amdei tang ba nam ta ke jing sai apo kene ka PHC dai ke jing e kalong namar ba hangni umdon ka sus ke babiang ki haban tan na kapung ke baki kiti ki haban le da ke electricity te ngangai i balada umdon ke electricity ru ila don kam bandon generator bahe ubat kit bangila ban pom ye ko nam ta ke jing don kam hospital da ka PHC hi ngimdon ni ko kila su ya ke jing e jong ko hospital barok ko wai kata ke dei ke ba bot nang ta tiga bobot nang ta ba de ka kwa ban ye thu i piang ni hadin bangila pe i saudong sokon jong ni ke PHC ke jong adu mentangim don ke fencing ke babian kalong lailan ke ni ka PHC ke jong ni dia namar kata ru de ke wai ke jing e ka badan hakmat nang tangi don kamru i ke ICT serum kata ke de ke badan kam hakmat ke babut nang ta ke conference hall kombolong men adu mentangim don ke conference hall ki asal da kin pelong meeting kim don sakaban pelong meeting kata ke de ke jing e jong ni ke PHC ke jong dia nang ta ka babut nang taru NM ngidon tang iwei mau doktor ngidon tang iwei te kaniru ngai iba
kat kene ke area mahoti ki bahap hapo jong ke PSC hapo jong kene ke PSC ke jong hang ni snong ki bahap ki labun ma tingi iba ke labu jing e sipun nang ta UANM tenang ta su pada ki don situai ki jing e nyibu ke jing kerpan ho ki don ki PSC ki badan si phau jing thia kat kum ke jing penbet jong ke sarkar ringai iba ke ladai ke por hang ni hapo ke PSC hang ni naga dau jong ke jing he ki snong ke jing nang roi ila don kam kumbon ki jing thia kumbolong mentangi don tang sipau li ki jing thia bat ka ambulans su don tang kawai ketar badai kawai ki jing e tingi ke pat ya government bat la komno ru sa kawai ka ambulans bat kawai pat ke jing e ka ba ki kendu ki nong song snong ki jongi ke de gini ke form 10 naga menta ke birth certificate ke jing e ka long ba ki pai ba ba ki wan hang ni ki wan ban sim ke form 10 ho ki don ki staff ki la ban ai ndai mona ban sai ki haban le sedut nong po kinong kondong jongi bapli ki baduk ki bomdon bai kali sadu nong po ki haban lai man phasan kata ka ki jing e te nakaliang ga jonga kum nong mi khmat kum MDC uba ki pai ba ki la ai nga ki la shanya ai nga bangan sekri kani ka mahoti konsensi nga hagani ko por nakaliang jonga nga kerpat ik sarkar ba ka sarkar kan sim ye kini kimat ki mala kren hang ni namta kini ki jingduna ki badan ni ka PSC ba ka sarkar mardor ka de ban le no ya kini kijing tuna ki badan hagni ke PSC ke kamkot nggak ta nakaliang ga jonga petpau kijing sukemen ro hagni ke por ngi don lang kini kirang ba snong hang ni kinong yelam ki ba khmat jong ni ke thai ti ke jongi ye nakaliang ga jongi kamkot tangkat ni ringin sal tho gawai ke memorandum ngin salai banra cha u health minister ban yekran ban kerpat yu ba kloi ket bala un pendap ya kini kijing dawa kijing don kam jong ka PHC ke jong hang ni tiga wei kijing eru ka don hang ni ka ba ngin selai na kam tawan inspection bat kata kedai ke sub center hang te sub ha kini ke sub center hadu menta 4 pli ka tina kam ta kaniru ngin selai ban pei ban jongo ya ka bat na kam ta kaniru ngin sa ai kijing tho show health minister dia tang kita hai na kaliang ke jonga kumu MDC bat nganget ban na kaliang jong ka sarkar kan sim ya kijing kli kalau ikat bala ban pendep ya kini kijing dawa kijing don kam gi basha akhmat kijing nam ta kayap ke im kijing don kam kijong pai ba nong song snong ubalamat ya kijing e hakini snam gi balali no mat hakini gi kendep bala